Kita ada Meghalaya, kita ada Assam. Hok di wa buh, buh wa ni de. Mynchwa kam ni to. Ha, mynchwa Meghalaya. Ki MDC ka VPP jong ka GHADC ki la leit jngoh ïa ka shnong Khanduli hynnin ka sngi ban peit thuh ïa ka jinglong jingman jong ka surok ha khappud ka Assam bad Meghalaya. Kane ka jingleit jurip ka long hadien ki jingkynnoh ba la ïoh na ki nongshong shnong ba ka don ka jingkyntur pud na ka liang ka Assam ha kaba ïadei bad kawei ka surok kaba kut ha kawei ka ïew kaba la tip kum ka Umpawiang ha jylla Assam, kaba don kumba 2 kilometer na ka Zero Point. Ta ha ki por wa da dep ka Assam jong chna surok ka jingskhet haduh kane ka thaw wa em heini. Neibhah u Zero Point u hei por mynchwa la heini em u. Te hadien katni buh wa ni ïa ka jingkylli wa na kane ka daw wa ka Assam da sdang wan ko u tam sa 2 kilometer neini thaw iwa i ïeng i heini. Ta chwa. Na ka liang yong i wan kam ki MDC yong ka VPP buh ïa ka jingkylli ïa ka state government wa hato ka state government tip kamo, tip kamo ïa ini wa jia wa kane ka jingkyntur pud da sdang ko sa 2 kilometer na ka thaw wa juh i kam ki nongshong shnong yong kane ka thaiñ Jaintia lane kane ka te bakla te. Kam ki nongshong shnong yong ka shnong Khanduli. Hato ka sorkar tip mo tip kamo ïa kane wa ka Assam da leh ka ïa ini. Te i na ka liang yong i buh i ka jingkylli wa ka sorkar u chim khia ka ïa kane ka mat ïa u lai pait ka sa shisien khnang wa ïa u pynbeit ka ïa i wa toh u leh ïa i wa toh u pyndep khnang wa ka jingshong shngaiñ ïa kine ki para doh para snam yong i wa em ha kane ka shnong Khanduli u man ka wa suk ka shngaiñ ni shi khmat. Biang hi ngam tentu ha. Biang hi.